Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Sakot sa phongot kinong tray hak thriu kurang kabati banyat kali hayamuno 3 National Highway. Laitho bagiti ki Briew ki sakot namar ka jing tua khendo. Ya kiti ki Briew bla sakot hak ti ka tonal la yo ban granny kiling baki waki talkies balayat thu bo amdan bamen saw. Kibor penyat ki ong bakilayo ban ai jing bam bar ka umi kiti ki Briew ling baki pai. Chief Minister Pushkar Singh Dhami ulapoi shakati ka jaka men stem jong kasngining kong ban pet ya kati ka jingja. Mars nyo jingtip ki rescue operation ki state disaster response force ba national disaster response force ki lapoi shakati ka jaka haring kat ki pulit ka Uttarakhand. Shushu laithu bagi rescue operation ki state disaster response force ba national disaster response ki lapendan kam da ka pu shilum ba da kiwe ki kenja machine ban weng ki kendau ki batwa ba laithu ru bakila pong thriu ka ba hadu unru phomita khnang bagi Briew ki ba sakut ki na ban mi.